lai spa sakar. Kakatanguk pa badukon badaman sem bakod. Amen. Kajing e jong try jing yu Jesus Christ bad kajing e jong ublay lembad kajing selog jong amen sem bakod kindan rangkat bad pi baro rangkat bad pi ro. Ipen pau kajing sngungu ipen pau kajing ro kajing ya ublay try kan rad ubal ayingi kanai kajing em ubal ayingi kajing e kamtame lari la sumaringi ha kisngi ki bladap kerpange menemit ulaingi kamet ke masukan jai pada kana kisngi sachi sen uaingi kana kisngi kum kadak ka jing eit ka jing u yangi kana kisngi kadai kadak ka jing khot ka jing u yangi ken ko hanmen ko para banwan phai shu kham tame u khot yangi iwe pe we ban kala ya ka jing em ka jingi kum bamata kisngi ngi rakhe ya kisngi brom jong ka jing kala do jong jisu den mata kedau ko han men ko para u khot werengi ken bangin puson yala ka jong ke jung em ke barem ke jungi bat ngin kala kumakala dur mo u namar kane ke jung em ke jungi kadai na ke banta ke boram ke jungu kamdai na ke banta ke jung e ka pop ka sang kamdai na ke banta jong ke jung dum henry hapo kadanot ke jungi hapo ke jung kamen sim ke jungi don ke jung long blay don ke jung em blay den mata kedau kata kejing long belai kata kejing kuj belai kata kejing ik belai kada ban pau ha ke perthai brok away den mata kedau to ken ko han men ko para ha kana kesngi ha bang iwan ban terwai kana ke mas ke bekhoj nginai ti yala de telitelan how jisu ai bo jisu utrai kan rat unong panim unong spa jungi un ai bo riangi daga jing susi ya lagi jong ki pop ki jungi ko han men ko para token ngin phai shu ngin pan map na ka banta ki pop ki sang ki jungi nga phla hau blai badan bor baro pada pi ko han men ko para bang la le pop shibune daga jing perkat daga tin daga kam daga jing la klet daga jing la pala jonga daga jing la pala jonga daga jing la pala bakrau e jonga kepada kamaria bakhoj kabaesa kathe soti ya ke angel bat kirukoj pada pi ko han men ko para banduai na banta jonga how try blay jongi ublay badan bor baro unisne yangi mandalama bi ki pop jongi unyalam yangi sha ka jing em bom jukot amen.
duai ngiduai naga banta kajing kod kajing kia jong iba Maxalin kar mudai ai botrai no ai kajing kod kajing kia agalan kamer bat kaman sem man ngiwan buak maru trai agan ai kasngi ke bekerpang kasngi buram jong kajing kelado jong jisu ngiduai kai naga banta kajing kelak bamod jong kinong pop hasatla ke perthei ban ngibuak ma jong trai jungi ya kibapang kebesitam baro bau trai un ai ki kata kabor ban kela na kajing pang kajing stom kajing ki sha kajing kot kajing kia ka bapura ko blai me ubala hukum yangi ban shaskor yau khon ba i ye jong me tos nyo pha ban psa ya kidonut jangi da kaktin jong me ba enda lapan khoj yaki khmat ba kan jaman sim jangi ngin la ban kemen ban yoi yakaburam jong me daw try jong yu Jesus Christ ukon jong me ubem bat basan sha rengkat bat me ha ka jong long ka we jong men simba khoj ublay junam la junam amen Kajung pelin ke kitab Daniel nang thulupa katpa ngadang pet lapan pet irenti ya kikhet pat utau ba im junom ula syong halaka khet ki jan jong u kilalong kibali kum kayor pat unyu kli jong u ubali phir kum usnyu lang brot ka khet jong u kalalong kithli ting ka shalan tem jong ka kilalong ka ting bame kawa kabada ka ting kalakar soy pat kalat tuoj na khamat jong u kipat penrew ta ki hajar sin hajar kila shakriya u pat shipeu hajar sin shipeu hajar kila yang hakmat jong u kadorbar kala shong bishar pat kala pli ki kitab ngayo i hakijing yo i paumen mit para khmi lem pat kilo o kapaneng ulawan u eiru e upakum ukun upriu pat ulawan sha uta upa im junom bat la yalam ya u hakmat chung u bat ha u la ay ya kabor sanshar kaburom bat kahima khnang baparo ki pait penriu ki chait penriu bat ki chait kitien kindup shakri ya u kabor sanshar jung u kalong kabor sanshar kabane junom kaba en om chano pat kahima jung u kalong kata ya kaba en om la penjot katin jung utrai Vanyo spa prafusa. Dragon,
kajing pula na kasiti baar jong Petrus bakui COVID nyimsem ladon kam satia daki puris kam taustat menba ngilayatu hapi ya baro bat kajing wan utrai jongi Yesus Kris henry daki kmat la jong ngilayu ia kamain sim jong u namar menba ulayo pediang ia kanam bat kaburom nau blei kupa bat menba ia kata kasur lakren haut daka takaburom bakrau uneu long kun bi jonga yau ba ngasngau bae ngilayo sneu ia kane kasur kepalawan na beneng namar ngilaya don lang bat u ha ulum bakui bat ngidon ya kaktin jong kajing ya tulupa ya kaba la nang pen scam shushu pin le bhai shibun ban pen le jingmut ha kane lakum ya kasyarak kabateng shain ha kajaka badum senya tat hadu bada syai kasngi bat ulur syai unmi na kidonu jongpi Faktin jong utrai Ni sango yau le. Utrai dan ringkat bat pi kajing pule na ke gospel bakoi kat komo Markus kabrom hame kutrangai hakata kapor u Jesu lakot lang bat u yau Petrus u Jacob bat u Yohanes bat u layalam yaki halor ulum bajrong bakin yadon tang makihi bat ula penkela dur yau hakmat jongki bat kijain jungu kilatan shan kidali hadu kata ba omdon unong sajanya hakaperthei bala ban penle kata te lapau haki u Elijah badu Moses bad kiakren badu Jesu u Petrus ulong hau Jesu konong hikai kabha bangin sa no hangni tongin ya thau lightly ki ying trap kawai yeme kawai yo Moses bad kawai yau Elijah namar shem latib ayu ban ong naba kilating hadu kata badul o ulaka serngeu yaki bad kawai kasur kalawan nauta ul o une ulong ukon ba I jonga tosngap yau bad markum ta haba kila pej saudong kim shem layu isu yano batki laitang yau Jesu katba kidang wan hiar naulum ulabidong yaki ban om yatu yano yakata kaba kila yui tat hadu ba ukonu breu unda mipat naka jingyap kumta kilabat yakata kaktin tang haladehi Henry paramaki kilai kali yaka kamut ayu kane kajingmipat na kajingyap ka gospel utrai kajingiro yame ku Chris ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ menta kasngi ngitip bangi rakhe ya kasngi buram jong ka jingkeladur jong utrai Jesu kumbang yos ngeu na gospel u Jesu u yalam ya kilaingut ki apostol ki jungu Petrus u Jacob bad u Yohanes hajrong ulum bad hapding jongki hakmat jongki u keladur habangi pe ya ka history
jong kabalang jungi bat khamtame habangi pej yakajing im jong u Jisu ni yo i shai kedar ba u Jisu u don man kapor hajrong jong ulum bat ulum udai kadak kashin kajing don jong ublei hakajing im jong Jisu bat kayathu hanga pada piru kajing don jong ublei hajrong ulum den mata kadau ngiyoi bau Jisu usdang ya kakam yalap kajing u da kabakiu hajrong ulum penleit por banduai nang tang yoi u Jisu ule shibon ki kam yalap kajing u hajrong lum u yalap ki paiba ukrani ki paiba u hikai ki paiba da kabakiu hajrong ulum but hajrong ulum ngi bau Jisu le shibon ki kampala menin kadang yosnyo Jisu psa ya kito kisan hajar ngot da ka bale kampala hajrong jong ulum upen kot ya ki bepang ka basutom hajrong jong ulum ban ngi hashwa ba unsha ya ki jing sha sutom ha ka jing im ka jong sashi nu Jisu ukiu hajrong ulum banduai but ngi yoi Jisu upen kot ya kajing im kajungu da kaba kiu hajrong ulum kalbari upayala kajong kajing im hajrong ulum kalbari na kabanta kajunga kajong pi bat kumang yos ngau mata kasngi rukumju u Jisu u kiu hajrong ulum rengkat bat kesenran kajungu hakmat jongki u kelador kaya kaba ngakwa ban shim nakane ka gospel ba matakas ngi kerpang nakane ka sngi boram ka bangira khe matakas ngi ka jingkaladur jong Jisu ko hanmen ko para u Jisu habau kiu hajrong ulum rengkat bat kisenran jong u Petrus Jacob bar Yohanes habau poi hajrong ulum u penleit por banduai kat bau dang duai u penkelai kadur ka ju ne ngio iba kadur jong Jisu ka kela om dei hashua bau duai om dei hadin bau duai u Jisu u keladur hanrei hapdeng jong ka jing duai hajrong ulum u Jisu u keladur kanai kadai ka jing hikai ka ba ngakwa ban shim haladi bat ban khot ya phir kum jo ban shim ya kanai ka jing hikai ngi keladur ngila ban kelai ka dur ka junga ka jung pi ngila ban pan kelai ka jing im ka junga ka jung pi ngilaban penkelaya ka jinglong ka junga ka jungpi kat ba pilong kat ba pidon kat ba pm ko hanmen ko para tang ha ka jingdon jong ublei tang ha ka jingdon jong ublei bat hapdeng jong ka jingduai ka junga ka jungpi ngila ban penkeladur yalade ban penkela ya ka jingpang jungpi sha ka jingkoi ka jingkia tang ha ka jingdon jong ublei ha ka jingem bat tang hapdeng jong ka jingduai ngilaban penkela ya ka jinglong pop ka jinglong barunar ka junga ka jungpi tang ha ka jingdon jong ublei tang hapdeng jong ka jingduai ngilaban kelana ka jingim barim jong isha ka jingim ka batmai tang ha ka jingdon jong ublei bat ha pedeng jong ka jingduai kanai ka bau Jisu u hikai shai yang abadepi lengba ka jingkiu jong u hajrong ulum bat uduai bat ukela kadur den mata kadau kanai kadai ka jing hikai ka banengkong ka ba ngi ngakwa ban khot ban weri phi ko hanmen ko para ban shim ha kanai ka sngi ka bekerpang token ngiru ngin persang man ka por ban don ha kata ka jing don jong ublei ngidai ban naiti yala de ha ublei ngidai ban don rengkat badu ngite ba ublei don rengkat ban ngi hanrei ngi ngidai ban it la de ha kata ka jing don jong ublei bat habang idon hakata ka jing don jong blei ha ka jing em ka junga ka jung pi ngidei ban teng ya kata ka jing duai jungi khnang bangin yo mat ya kata ka jing keladur jong ka jinglong basneu jong ka jinglong barim jong ka jinglong ba pop junga ba jung pi bangin keladur na kata sha ka jing koi ka jing khia na kata ka jing pang ka jing stom na ka jing ka jing jin jar jungi sakawai pat ka pangaku aban shim ka jing keladur ka bau Jisu u ai hanga badai pi kadai ha ka Eucharist bakhoj ha ka Eucharist bakhoj ngetep ha bau lingdo u shim yokpu berkawan u duai kita ka jing duai pen kentang u Jisu u pen kelai ladi na
ukpu sya kamet jung u kawan sya kasnam ga jung u kanai kadai ka banta ka baar ka ba manga ma phi ngi dei ban sim sachisin ko hanmen ko para ngila ban pen kela yalade ban ngila ban sem ba manga ma phi ro ngila ban pen kela yalade ha kayu kharis bakhoj kabamot ba manga ma phi habang iwan ha kayu kharis bakhoj ngi dei ban pen kan mau yi kanai u jisu kela sya ya kupu bat kawan sya kamet bat kasnam ga jung u klempep upen kela yang abade phi ro upen keladur yang abade phi ro Uwan ra kata ka buram jongo blai ka badan ha ka danot ha ka men sem ga jungi ka ba ma uhi ulai ha ka sngi ka ba ula thau yang abade phi ha ka yucharis ko hanmen ko para ngi yo i ya kata ka jingkla dor ka ba ar ka ba jisu uhi kai ka jingkla dor ka ba lai ka ba ngako ban sem ha ka ne ka sngi bat ban khot ban weri phi ban persang ban le lane ban im ko hanmen ko para dei hajrong ulum kalbari ngip yo i ka jing im blai jong jisu wala da u jisu long u blai ula ban light na ka to ka jing sha yap thadrong halor ga dingna hanrei uong em kamon jong blai yang ban kela sha ka ta ka jing im ka bakarpang sha ka ta ka jing im ka batmai dei tangkane hi kalat dei tangkane hi ka banta u jisu syayap habau syayap upen keladur yang abade phi hoy nokong na sabu keladur ya ladi u keladur hakano kurkom wala daw yap ro hakata ka jing yap jung holum kalbari u yo biang ya kata ka jing im ka bapura ka jing im ka jo ka jing im ka bauladan kata ka jing long blai ka jung ka burom blai jung ka pau ha drong ka ding pna halum kalbari den mata ka daw ko hanmen ko para ngamat piro lada ngi kit ngi ba ya ding pna ka jung ngi lada mangi ngi sya ke jing sya stom kumbau jisu sya lada manga ma pingi yap halor ga dipna kumbau jisu yap ngin sa yo ya kata ka jing keladur sachisin ngong na ka jing imbarim sya ka jing em ga batmai na ka jing em jong ka perthai sya ka jing em bom jukut ka manga ma phi ngi khme lenti den mata ka daw ko hanmen ko para ha ka nei ka sngi ka bakarpang ka ba ngi rakhe ya kasngi buram jong ka jingkla dur jong jisu ngi dei ban snuthu shai u jisu u blai trai kan rajungi kwa ken yangi ba mangingin sha yap hakata ka jinglong barim haka jinglong ba pop chungi nado kasngi ka bala thau yangi u ai yangi kata ka jinglong khoj kata ka buram blai kaladan rengkat ban ngabat phi hanrei langba kit ki pop ki sang ge jungi langba ke jing im basnu junga jung pi langba ke jing langkar ke junga ge jung pi ngi pan yap no ne ngi pan du no ya kata ka jinglong blai ka ba ula ayangi hanrei u khot ken yangi man ka por ko hanmen ko para bangin keladur ko ba ma u la pan i ha kane kesngi den mata ka daw ko hanmen ko para kebeneng kong sachisen ngala ngakwa ban pan kan mau biang yangi iwe pai we ngila ban keladur nengkong na syabe ha ka jing don jong blai ha ka jing em ka jungi ka baar rengkat ka jing don jong blai ha ka jing em ka jungi ka dei ba ngi dei ban yai duai namar hapdeng jong ka jing duai jung aba jung pi ngila ban yo mat ya kata ka jing kla ha ka jing em ka jungi ka baar ka dei ha ka yu kres bukhoj habang iwan ha ka yu kres bukhoj to ken ngin sim ya kana ka jing hikai ka jung kumbau jisu ukla na ukpu bat kawain sa kamet bat kasnam ga jungu ngiru ngin sa yobor ban kela yalade kabalai pat hajrong ulum kalbari hakading pna dak bang ngikit ngiba ya kading pna ga jungi bat ngisa yap hakading pna ka junga ga jung pi hikumju de mata ga daw token hakane gisngi nginduai ban nginai ti lade hau jisu jarja sipor khabrib ki khamar ga jung pi pan ga bor nau jisu pan ka jung yarap ka nau jisu pan ka jung kashan nau jisu kumama u lala ban kelador ha ka jung don jung blai ha ka jung duai ngiru klempep ngila ban kelador kumama u don kata kebor ban pan kela yukpu berkawan udan kebor ban pan kela yang abade piru syaka jung em batmai kumbamu laban pan kela ya kata kejeng sya syutom kejeng sya laben kejeng da kebayap halor gading pna ngiru klempep nyusai la ban yap
hagading pna gejungi hagita kipop kisang gejungi bangin yo ya kata gejing keladur sya gejing em kebatamai sya gejing em bom jukut en yoro ya Jesus Christ junam la junam amen. Aswa bangin terua ya ukupu bot kawan ha kamej ke jong utrai haswa bangin ra ya kijing duai kijungi hakmad utrai to kan ko hanmen ko para puson yala ke jong em bat kerpang ha kan ke sngi ke bangi gerke ya kan ke sngi boram jong ke jing keladur jong jisu sachisin ngipan ke bor no jisu bamanga mapi ngila ban kela na gajing em bapop sha gajing em bahok na gajing em bom khoj sha gajing em jong gajing soti gajing loi na gajing em boya shon sha gajing em boya e markaliang na kamas gajing em bom laban yamap mengilaban yamap markaliang na gajing em kaba ya pat ya pra ya kan at ya mai man kapor mengilaban dan kata gajing sutho markaliang kerpang yang iwan rak madu trai kena kesngi na kebanta kajing kelag bamut jongkinong pop baro asetelak kepertai ai bo trai ubadan kebor ban pen keladur yeladi klempep langba kajing duai kajing pi langba kajing sat kajing pi mamakiru kinla ban yomat ya kata kajing keladur yiduai na kebanta ki bapang kebesitam iwan rai ki bara kenya kemadu trai ai bo trai un kner ki kti ki jungu un pen kala ya kata kejing pang kejing stom jungki sha kejing e kejing kerku jong kejing kot kejing khia hakalian kamet bat kaman sem ngiduai na ka banta bara to ki bru ki basyam jenjar ki bayamat ha kejing em jungki kerpang ha kana kapor liur menta babun ki bru ki amat kejing sha shutom ha ki landslide lane ki natural calamity baper ngiduai kerpang naga banta jungki rukumju ai botrai unpa ki bru ki basbun ki bru ke jemnut ki bekloi ban yarap yaki ki bekloi ban kersan yaki hakana kapor jong ke jing jenjar ngiduai naga banta ke jingsuk hasetelah ke perthai ngi ibabun ki riha kene ki por kene ki sngi ki dan hapadeng ke jungya kanat hapadeng ki thma handreng duai ken yau ne jisu uba keladur menta kesngi ba un pen kelai ke danot ke jungki un pen kelai ke mensem ke jungki un pen kelai ke jumut ke perkat ke jungki ba maki kindanok kata ke jingesuk hapo kari hapo ki ing kesem hapo ki snong ke tau bad ha ke jing em ba marwei niwan rak madu trai ha kena klemat ko hanmen ko para ya gejing kwa gejing trang gejing anut ka bamanga mapi ngidan ha gejing em ba marwei ai bo trai un snap ai bo trai un penurlong ya baro gejing duai ke bangi duai ngipan kene dau kres utrai jungi amen Laispa untuk usang. Amen.
Toduai ko para ba ka jing kenya jenga ba jong pi kan long ba pedang huna kemadu blei ko pa ba don bor baro So try yang dikenyan hiji jong pi. nak bentar jing ro berberom kerteng jengu ka jing mantoy ni balang ko jung baro ko wei. To ai ba kane ka jing kenya jungi ko trai ngi kerpat kan sait no yakipop jongi bat kan pen khoj yakamet bat kaman sim jong kirungai jong me nak benta ga jingar ke ya ga jingman paskha daw kris utrai jungi amen. Utrai dan rengkat bat pi Ringkad bat hiru. to kan tu yala ki danot Kentil kisau. to nginang utrai blai jungi Kasong hok bat kejai. da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko kpa ba khoj ko blai badan bor bat bom jikut lengba utrai jungi u Jesus Christ uba hadin ba ula yatu ha la kisanran ya ka jing yap jung u kaban sawan ula pen pau ya ki ya ka buram halor ulom ba khoj ban pen i kumno ba ka an bat kinong yatu luparu kisakhi ba kalenti jong ka jing sha shitom kan yalam sha ka buram jong ka jing mi pat bat namar kata rengkat bat ki bor jong ka beneng ngiyai mane yame hang ne ha prathei badag ba perta klem sange sha ka buram jong me Dasisha melong bukhoj kotrai kathame jong ka jingkhoj baro namar kata ngikar pad me topan khoj pan kantang ya kine ki jing terwa jungi dak bapha yuman sim jung me kum kamjer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya ke jingsha shitom ula shim yokpu badak baingu yame ula kedia yu badal ay hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi Hakaju kurkom enda lalayabam ula shim yakukuri badak baingu biang yeme ula ay hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom jukut ya kaba en penmi na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta kajingmap ekipop tole ya kane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jinge Katasin bagi bang yune Bani di kane
namar kata ngi bapen menta ya gajing ya bar gajing me pa jungu ngi terwa hame ko tra yuk po jong gajing em bad ya kukuri jong gajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yangi babit ban yang akma jong me bad ban shakri me dak bas ngawret ngi karpat ya me bangi ke bayo banta hakamat bad kasna mukres ngi long ki ba lapani tele ka wei daw man sim bakoj token mau ko try ya kabalang jong me kabla priang setelah kepertei bato penjana ya ka ha gajing e rengkat pada Francis pa bako jengi ulbat marwen bishop jengi bad baro kiling do token maulem ruya ki hanman ki para shenrang bad kentei ki balayathia da ka bakerman ya gajing mi pat bad ya baro ki balaklat no ha gajing isnei jong me to pediang ye ki sha gajing shai ka khma jong me to isnei yang ibaro ngi kerpa ye me baringkat bad kamariati suti bakoj kakmi jong ublei ujesa bakoj ukurem jongka ki apostol bakoj bad baro kerukoj ki balapan sngobha ye me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ke jing imbom jukut bad banginira bad pandon borom ye me daw kon jong me u Jesu Christ. Dau lembadu bad hau kan long ame blek pa badan bor ha ke jing long ko we jong men sem ba khut baro ko borom bad ke jing ro junom la junom amen. Kumbelah hukum yangi daw nong penem bad kumbel hikai ngedak tin belai nginod banong ko pa jungi ba habneng kalong ka bakhoj kerteng chongme kanwan kahima chongme kalong kamon chongme ha ka kendeu kumba habneng to ai ngi menta ke jungbam jungi ka ba hala kesngi batama bi ngi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ke beles new yangi badwat yalam yangi sha ke jing pensoi henry de panlai yangi na ka bas new to panlai yangi ngi kerpat ko try na ke jing snew baro ha ke jing sebon jong me to ai jing suk jing san ha ke sngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing isnei jong me ngin lai barabor na ka pop ban ngin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ke jing kerman ba khoj bad ke jing wan pat jong nong panem jongi u Jesu Christ. Namar ka jome ka long kaima ka jome ka bor ka buram junam la junam. Kodrai Jesu Christ me belong haki apostol jume ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pet yaki pop jungi hanre ya ka jingai jong kabalang jongme bad ha ka jings bun jongme tai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum ka mon jongme mame ubi mat basan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai kanan barabor rain card bad pi Mereka batir. to ngini terwa ya kadak ke jingsuk iwe ha iwe pat jingsuk bad pi hak mi kun long broad jong blay hak mi bakit no ikipop jong kapertei sukito ya ki bala shakhat sha ka jing khawai jong ukun long broad ko kan rat nam shong thok me man rung apo ka yin ke junga han resh ong tang dak tin kamen sim junga kan sakhya i kamen bat kas namo Chris kan ribat kan yalam ini sha ka jing embong chukun amen
Kamer atas nama Kristus. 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 Kakelemat kabakarpan, kakelemat kabakot kabakentang kabamelayengi, iwana kamajumi, bangu bandam yami, banai kaburom yami, namar melong bulay, belayengi kecingen, bulay belayengi kecingen, bulay belayengi kanekalong reniang kaman reniang, kabangi dan menta ko Jisu, kadai kecing ai kecumi, kalat hau yengi, berkata kecing long bulay kecumi, rengi paling lapan lu kayaknya kata kecing long bulay pamelayengi, dari mata kedau hagane kaski bakot kaski bakarpan pangireki ya kecing keladur jumi, ko Jisu ai bor kenyengi pangilapan penkela wan raka takaburom kecumi lembah kecing em jengi paman kaski wan kotrai ban penkot yengi wan kotrai ban ketai yengi wan kotrai ban ai bor yengi panginang lasusu ban peni ya setelah kepertai ya keburom kecumi ban wan raka leng sodong ya kerteng bakot kerteng badanam kecumi leng ba kata kecing long blay kabamela ai yengi Jisu ni yame Jisu Yeshakri yame Jisu imane ibadan burom yame ai boringi ko Jisu Krishan yengi ko Jisu ai boringi ko Jisu ai boringi ko Jisu sanshar yengi ko Jisu. Dongin ya duai haba ngi layo pediang ya kine gijing maya bakrau ngi ai ya me ka jing sngongu ka badai hok kotrai
namar ba melai lat yangi kiba melabu hasla perthei banyo banta wat mentahi yaki e kiba kenja beneng dau kres utrai jongi utrai don rengkat bat pi ublei badan bor baro unkur ku ya pi ukpa badukun badaman sem bakoid amen tolisuk id basyukri utrai da gajing em babha jong pi ngismu ya ublei South Spark kita. Kaburam haupa berkun mensim kuit kumbalang menengkong ujung tabrakor selajunam amen. Kun pitam jong Yesus, mutlem jong Maria, Wine. penyero yutra Yesus Kristus. Amen.